ki khubor ka Batisi TV lawan ra shapi da ka Orange Nissan Loom so pho near Fire Brigade Shillong. La shisnam tam ka jing pentrai ka surok arlan ne tulin hagasnong maukan ro umshing ka bapnya so ka surok Shillong maulai bypass ka bami shado kasnong maulai mauro Shillong kalabu jing hado kata-kata ka lait kawan jong ki pai ba namar ka jing bampat la banshna pendep hado kini kisngi nalor ka jing pentrai ka ni ka surok kalong ka basuki hado kata-kata Kajing sa ateng jong kani ka surok shibenta ka dairu na ka daw ka jingwan linshop hado arsen kenti jong ka khlam jingpang COVID-19 kat hado baki kontraktor ki bayo ban pentrai kani ka surok kila haban pensange shwa ya ka jingtrai na ka benta katto ka ne benai Hagawai pat kaliang kajing sa ateng ban shna ya kani ka surok kala pen sngosi ru hado kata-kata ya ki nong shong snong namar batang shwan hap uslap kani ka surok kadap daka kti bad daka haki jaka ba peithleu ha silenter jong ka surok kad ba haka por barang pat kani ka surok ka sop da upumpum uba her shaki yeng ki sem jong ki breu ki badan ha silenter jong kani ka surok bad ka kta aru ya ka kot ka khia jong ki nong song snong Hakabaya day bat kani na kaliang jong ka Batisi TV kabala bodin hakaba pentrai kani ka surok kalau yo ladru ban ye kendo yo orang ba snong uba el nong klau ha kaba ula kentu ye ka sarkar jilla ba kadai ban shimkhia na ka benta ban shna pendep no ye kani ka surok khnang bagi paj ba kindup suk ha ka lait kawan bat hakara karong hakaba nukong habi day bat kani ka surok kalong ba Kadangan ong ba bot tray ro kam day nga kumrong ba snong te ni i hinudo ba sedang jong kani kasulok kalong ba ni kum na kaliang kasnong hi ni phai khmat na ka benta ka bha ka met ha po kasnong kajing mentoy bat kawi ya ba ngan ya khmat kani kajing kren nya mentai kani kasulok kalong ba ngai kublai nang kong ya i Emily ibala kloi ben perkhat na gunta jong kanika surok ke ba kamret ba gunta ba kin pen he ini surok ngai kublai ru kini ki trai jaka sisa ha ka bani laya kenjok tien ban yalum yaki bat ba kila ai sisa ya ke jaka jong ki na ka benta ka jing toy hi jong ka snong kila ai ki trai jaka ki badan bat kadiang bat kamon jong ni surok Bansna kumni kumba kalong menta hagabi day bat na kitray jaka badon kitray jaka ki ba ai teliru ya kasurok hagabi day bat hang ni hapo kan ka telong bana kaliang kasnong nim simsa ban ya ne jrong nrei kilaya menta na po sum ai kublei hi ya itu itray jaka ru ngam num jer keteng ya boro kitray jaka nrei nga su ai kublei lumlang na ka menta ba ki kum kitray jaka ki ai ka jing toy ya kini kasnong kajungi bat habai day bat kini kenro ru tiba ki trai kilasna kila ya ai ban penhe ya kesurok wala dana kalian ka PWD ka pen praru ban penhe ru kila no ya kata ka mensian ka pulut mensian ban ai kini jaga ban penhe silenter jong kini ki jong kini kesurok padok lai tali kini ki sinong ta kamut ba banengkong kadai ka mau kro sing baan kong sing jepung bat ka mau ro kani surok kaya silenter jong kani ka sinong ka jungi hakini kilai tali sinong kisang yu i ya kani ka jing smeo jong ni surok haga bedai bat ba hakapor basdang bantri kani surok ka pum sisa kriu kibalai bawan bat kum kinong sinong ru ko sisa ya kata baka pumpum te na kaliang jong i emeli wilaya ilawan bat wilaya pentingan yaki ba kanlong ke ba ngin le menteri stat kat bala bat Indonesia nang ba kani rekam kan ya sekmat bat ngai i mentah ka polur pat me kala sem jing e sisa bak lebun kitliu bat ki balai bawan sa kini sinong wilaya ut enam sisa bakani kasurok kala snil te niru nakalian ka snong jong ka dorbat snong ma pro mising ikwa kanya hagawi day bat
nak kalian ke PWD ringkat bat IMLA beran brom jengi bala kloi ban perkat ban penyo ia kani ka skim ban tray ia kani ka surok ban le kham kloi kham stat nak benta ba kan long ka jingsuk haga bi dei bat kinong lek nong wan bat ia ka sinong hiru berway ini tiangnya ai ban snow ba ikerpat sia kat pala nak liang ka PWD rengkat kejing don jong IMLA jong mulai konsumsi jong iba men yai persangkat bala ban step ini ga jutre jong ni ka frog nang ban light wood di balik bawan bat ban sup agalik bawan nadu nani napo kanika lat sanker kanika lat ka ban lek chapo nihu bat chapo mau tawar ke bat sini chapo ban lek kanika lenti sanker ter abro jong kini gilai teli kisnong kajing sanction ye ka kum kajing yatu IMLA tolong khat ar klur stang debat hawi dei bet kini ka surok taba latrai minta kalong ba nakleng ka sinong hini tenat nomor beli ba kabol kala khamhe nomor haba tri kini surok la wol lang bat kedyang berteman bat halor bala wol kini surok kadon pat ka fansing ke ba kila trai kat kum ka jingkwa jong ki trai jaka nomor kila ai ke jaka te nganget skem ba ha ka jing trai ke ba ki kila trai te kan long sisa ke ba itnat habi dei bat kini ki wol kat ba kila trai bat kini kana laru ngai iba kila trai sha mentang itnat ka kom trai jong kina laru ha bi dei bat ba kini ki nala kim lek cha kini ki jaka jong kini ki try jaka ki baki ki ai jaka tena kalian ka pidir kin haban ya ale kat bala ban daibat ya kini ka ka bon na kini ki jrong lum sini sepo kini ka surok sya ki wei pat ki jaka pe deina ta kadau ki don ki benta ki ba ki haban ya study bah habi dei kini nala deina ta kadau ki la kham slam bat ha ju ka poru aku aban keren ha kini por ba ka dei lengba jong kini ka lockdown ba kumba lakren iskatri kuat kalong begini ki lockdown kalong entala ASEAN ke lockdown nong ki nong balai la kham la pen sange kila lek sisnong bat kila wan adien ta ki wan ki lek te kajing trai hi ki ba kaya ben kajing trai kat kumba nak leng kasnong ipej nak kuat habi dei bat kini kajing trai jong ni surok ti kemen kin ba kalong ka bayan bet jadi ti bat halor kajing toy jong ni bakawan hani ko senong jami kini ki jeka ki ba ki ai nak diang bat kemon kolong ba ki ai subha be ya ka jeka bat ba nak liang ka PWD pa kan pen ro ya kini ki jeka ban pansing atat ban ro ya kini ki grill kumba kalong menta ta kini ke bangi dan hani yi ki dei ki ba ka penlek be nak po ka PWD kat kum ketu ka sanction ka ba ha ka dei bat iya kini ke jingtrai ba ka trai te ke ngatrai marsiteng ei nomor ba kumbang ipai hi hani ha ko kadong mau pro msing te ke dei stang ya kini ka floor kini ka madan ba kin sing ha ka dei ha ki ceka ba kin kendap kendo ba ki ceka ba kin long bat ba pen henti ya kini bat bansing saling bat bansing ram ri ya kini wal bun baladam bat ya kini lar bun baladam stang ya kini hi ka madan jong di surok ban feeling bat ban feeling ban suruh ban feeling ya kini surok ha batem kini surok batem ki betul ban feeling ban penhenti ya kini ka madan jong di surok ban ya kini kajingwan surok kalong keberang kam ya barok kinang lek mawan kham tam ba no stis po asam po rivoi ni habang ipet menta kalap pensuk sisa masa po than style highway style kalap blok king habang ipet ba kalong kom ni ru re kaya bet hi ti no kali kelek kam dan jengwit hani tai re ke ai ka bang ko ban ong pa hani ka po kalong ba kajing kerpan ye kontraktor ba unpek lem
inu ibenta kabasya hakaba kalang ko bon pendap kanang de bagiya kali kiya ki asyaka kinom keti te kumta haba kitre ru kinom bu thani ki mau hapareng surok maka penwet penblok marba kanom kata ya kali kawan te kumta ngikwa hi ba kani kesurok ru kanlong kaba kampen kloy kanang kansuk kasan kanlek karwan kanlong basuk ya baro ba dongkam nama lada kitre suki kakamro kasukino tiga long kajing ikipat ba aru kinong sungsnong ma kumbal ong kadon kajing pompom kajing keti tingi kwa hibakan stat te kasarkaru kanum penslem ya kabade ban sio sio kontraktor te kadai ban kamram ya ka ba dai ban ai kabaha kat kom settlement kabade pelaj te subha ban pelaj kanang bakakam ru kan ya stat nadu pedeng lockdown ting henry kila dan himag jing tre kila ya syai te kon ka covid second wave te lockdown te kala sukino kam aden wala kataru kontraktor ipet hi ki penya hi kat babu kat basa ai kinong tre gibo mere kimbo han hiran maba dadan ka lockdown kila lino sesnong te hadin bala ka lockdown kila yawan kila itre biang kadon hi jing tre ki tre hi kaya bai hi yang lang ki dang duna pag kinong tre